Khublei phi baroh. Paskha basuk. Ngi dang don ha ka por jong ka jingkmen. Hynrei ngim te ngi long tense bha. Ngim da buh samrkhie te. Te nga kwah ïa phi baroh ba phin sngew shngaiñ bad phin buh samrkhie ba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta. Bad u invite ïa ngi, u khot ïa ngi ruh ba ngin ïeit ïa u. Ngin ïeit ïa u da ka dohnud jong ngi baroh, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh, da ka bor jong ngi baroh. Kata ka long ka jingong jong ka hukum kaba U Blei u la ai ïa ngi ba ngi dei ban buh ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi weng noh ïa U Blei na ka jingim jong ngi, shibun ki jingkulmar ki wan. Lada phi ïohi bun ki jingkulmar ki wan, ka dei namar ba phi weng noh ïa U Blei na ka jingim jong phi. Lehse phim ju duwai, phim ju pdiang sakramen. Lane phi la mlien ban ym pdiang sakramen namar phi pat pynbeit shongkha shongman. Bad phi sngew ba ka biang. Bad lehse ha ka rukom im jong phi ruh kam don kata ka jingsuk ka jingkmen lane ka jinglong Khristan kaba U Kynrad u kwah ban hun ha ka jingpynïaid jong U Blei bad ban aiti ïa kiei kiei baroh ha ka jingpynïaid jong u. Te ngi dei ban buh ïa U Blei hapdeng ka jingim ka jong ngi. Nangta ngin sa ïohi shibun ki kam phylla. Un sa leh ïa kaba donkam. Ngi la sngew na kane ka gospel, kine ki synran ki la leit tong dohkha, kaba kam dei shuh ka mon ka jong U Blei. U la ong ïa ki, u la tan ïa ki na ka duriaw. Naduh mynta sa long ki nongtong briew. Phin buh ka jingshaniah tylli tylli ha nga. Wat khuslai da kaei ban bam ban dih, da kaei ban kup ban sem, kaei ka lashai lashisngi jong phi. Hynrei na ka liang jong kine ki apostol, namar ba ki pyrkhat ba la dep U Jisu, la ïap te mo, la dep. Ki, hooid, la paw mynshuwa sien, kane ka sien ba lai. Hynrei ki pat ngeit. Lada phi peit ha ka gospel katkum u Markus, shaphang ka jingmihpat ka lynnong ba 16, ngi shem hangto ba U Jisu u hap mai ïa ki. U hap mai ïa ki ba kim ngeit. Te namar ba ki eh dohnud, te na kane ka daw kim lah ban ngeit ba U Jisu u mihpat biang. Haduh ba u da leh shibun ki kam phylla. Kawei ka kam phylla ka dei kaba mynta ka sngi. Ïa kaba kine ki apostol ki pyrshang ha ka rukom briew. Mutdur ki dei ki masters of the sea, lane ki dei ki nongsharai ïa ka duriaw. Kiba mlien ban tong dohkha. Ki tip ha kano ka por, ki tip kumno ban pynnoh ïa ka jar, ki tip kumno ban tan biang ha kano ka por ban tan. Hynrei hangne ha kane ka por, Petrus uba dei u expert ban tong dohkha. Nil, zero. Wat ka khayap ruh ka khlem ngat. Lada phim don ïa U Blei ha ka jingim jong phi kan long kumta. Ngi ïa teng teng ngi ïaid la ka jong ka mon. Ngi phai sha kaba rim kumba kine ki apostol ki la leh. Ngi phai biang bad ngi ïam, ngi sngewsih, ngi thew pita ïa ki briew ba ki la leh kumta, ba u la leh kumta. Ïa lade ruh, o nga la leh kumta, ni ngam long shuh. Hi ka jingphai sha kaba rim. Ka jingphai sha kaba rim ka dei kaei kaba sniew eh. U Father Vendrame, missionary bakhraw bha. Bad ngi ka process jong ka jingpynktah rukom jong u ka la nang ïaid shaphrang. Shibun ki kam phylla kiba khraw la leh hapoh Ri Khasi jong ngi, khamtam ka jingpynphriang ïa ka khubor babha, jingsdang ïa ka parish, parish Mawkhar la sdang ma u. Bad Parish Mawkyndeng bad kiwei kiwei de ki jaka. Haba u leit ban practice ban ñiah kali ha ka por jingphareng. Te ki ong kumno ïa u, to mynta thep bak ïar. Ïaid hadien ngin peit phi nang phim nang. Hap test mo. U ong ka policy jong nga kam dei ban ïaid shadien, ban ïaid beit shakhmat. Ngam ju ïaid shadien, nga ïaid beit shakhmat. Bad uta u officer uba test ïa u, u ai ka license. Namar ba ka dei kata ka mynsiem kaba ngi donkam pyrkhat. Ngi dei ban peit shakhmat. Shadien ka long kaba dum. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Bad ïa kata kaba U Blei um ju peit. U Blei um ju peit kaei kaba jia ha ka jingim jong ngi hadien. Kumba ha ka jaka jong kine ki apostol ruh, um ju kylli shaei me la phet per Gethsemane. Balei me phet? Me la ong kumno Petrus ba me ithuh ïa nga? Um ju kylli ïa kata. Hi? Um ju kylli. Kata ka long ka jinglong jong U Blei. Kaba dei ka jingkwah jong U Blei ïa nga ïa phi ruh mynta, ba ngin ym kyrtiang dien shuh ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban hikai na kaba la dep, hynrei ngi dei ban ïaid shakhmat. U Kynrad u kwah ïa ngi ban ïaid shakhmat. Bad ngi dei ban buh ïa U Blei ka jingïaid jong ngi ryngkat bad u. Lada ngi ïaid marwei khlem pep, ngin sa ur, ngin sa jynthut, ngin sa long biang kumba long mynshuwa. Kumba long mynshuwa. Hynrei ngi dei ban ïaid bad U Kynrad. Nga sa sngewtynnat bha ïa kine ki kyntien jong u Isaïah lyngba lynnong ba 41, dkhot 10, 13. Te kumta wat tieng ba nga don ryngkat bad phi. Wat khaw eit ba nga long U Blei jong phi. Ngan kynpham ïa phi. Ngan shan bor ïa phi. Ngan pynjop ïa phi da ka kti kamon jong nga. Naba ma nga U Trai U Blei jong phi nga bat ïa phi da ka kti kamon jong phi. Dei ma nga ba ong ïa phi wat tieng ei, nga ngan sa ïarap ïa phi. Ka jinglong jong U Blei ba un ïarap ïa ngi, un btien lynti ïa ngi. U la ïaid bad kita ki synran sha Emmaus. Ngi pule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24. Ha kaba baroh shi sngi u la ïaid ryngkat bad ki. Kim shym la ithuh ïa u. Kaba lyngngoh bha. Kine ki synran kiba la sngap ïa u ïa ki jingïathuhkhana kiba 30 ja, kiba da ki lai snem lah ban ong. Kim ithuh ïa u. Balei? Namar ba ki la sahkut ha ka jingsngewsih ka jong ki. Ki la sahkut ha kaei kaei kaba kim lah ban pdiang biang ba une u juh u synran, une u juh u Trai, ba u dei u Messiah mynta la kut. Ki ïathuh ïa kata. Phim tip seh tang ma phi marwei mo, u briew bym tip ïa kaei ba jia ha Jerusalem ha kine ki sngi. Ki ong ïa u Jisu. Sngewbha ma u tip. U tip palat. Hynrei dei ma ngi kiba tlot ka jingngeit. Dei ma ngi kiba la kah dum ïa ki khmat jong ngi da ka jingduh jingkyrmen, da ka jingrit mynsiem. Ngi don shibun ka jingduh jingkyrmen. Ki khun ki kti jong ngi, lehse kiba la hap ha ki jingmlien basniew jong ka jingdih buaid, kim ju kiew ha ïingmane. Ngi don shibun kita ki khanglad ïa ngi. Ki ong don, ki don ki longkmie ki ong ngi Phadar u khun jong nga katne katne pyrkhlem rain. Mynne ruh nga dang wan napoh civil na ka bynta kane. Khun Khristan la jong ngi. Kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Te lehse ka jingïapher jingmut, ka jingsngewthuh bakla, ka jingïatnud, ka jingbym lah map, ka jingkwah pynhiar kput, ka jingsarong, ka jinghangamei, kita baroh khoit ki pynlong ïa ngi ba ngin ym don kata ka jingkyrmen. Hynrei u Kynrad lyngba u Pope Francis ba ïeit ïa ngi, u la pynïaid ïa kiei kiei baroh khoit ha u snem Jubili ban buh ïa ngi ha kata ka lynti jong u Trai. Ka lynti ka jingïaid lang sha Emmaus ba ngi dei ban kyrmen. Ngi dei ban kyrmen. Hangno ngin ïoh ka jingkyrmen? Ha lynti sha Emmaus ngi i Jisu u la pynsngewthuh ïa ki ïa ka jingthoh. U la hikai ïa ki ïa ka jingthoh. Bad kata ka jingthoh ka ong aïu? Ba u Messiah u sa wan, un sa shah shitom, un sa shah ïap. Hynrei un sa mihpat. Bad ha ka kyrteng jong u yn ïalap ïa ka jingmap pop ha Jerusalem bad satlak pyrthei. Bad kata ka long ka jingkyrmen jong ngi. Ba ïa ki pop jong ngi, ïa ki pop jong ki khun ki kti jong ngi ruh U Blei u map. Ha ka jingïathuhkhana jong ngi Babu Albert Mynsngi U Blei hangne, nga sngewsih ba ka stang ka jingmane, ka jingburom ïa ka jingduwai masi ka long kaba sngewtynnat ha Mynsngi U Blei. Hynrei ka stang. Bad shisha para Khristan ba ïeit, lada phi pyrkhat ba ban pynshitom ïa lade khyndiat kam long namar ba kham jrong, ngam treh ban wad. Nga shem hapoh ka song ïa kane. Haba don ka bym don mass, haba don mass ba ngi shait leh ïa kane ha ka jingïaid pilgrim bad ha ka jingduwai masi ba ngim don mass 10 baje. Jia aïu? Janmiet stang bha. Shano ki leit ki para Khristan jong ngi? Kita ki Khristan ki sngewsih bha. Te mynshem taïew ha ka Mynsngi U Blei ba la dep, Sir Albert u ong ba lada phim duwai phi dei ki nongpop mo? U ong kumta. Hooid, ngi dei ki nongpop, ki ong ki Khristan. Em. Lada phim duwai phim dei ki nongpop. Lada phi sngewthuh phi dei ki nongpop, ka mut phin sa duwai. Hi, wat kiba duwai ruh ki dei ki nongpop. Baroh khoit ngi long ki nongpop. Haba ngi ïaid U Trai, ngi long kiba la pait, ba la pra, kiba la jot, kiba la mong ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud jong ngi. Hynrei ha ka jingïaid lynti jong ngi, U Trai un sa map, un sa ai jingtngen ïa ngi, un sa ai jingkyrmen ïa ngi. Kata ka jingkyrmen kaba u kwah ban ai ïa ngi ha une u snem jong ka Jubili bakhraw 2025. Jar kiba kyrmen ha U Trai kin sa ïoh bor thymmai. Sa sei thabiang kum ki pukdi, lada ki dei ban mareh, ki nongthait shuh. Te mynta ka sngi U Kynrad u kylli ïa ngi, phi kwah ban kyrmen ha nga? Phi kwah ban ïeit ïa nga? Phi kwah ban shim ïa nga ryngkat bad phi ha ka ïing ka sem jong phi, ha ka jingim jong phi? U Petrus, haba la kylli u lai sien lai wad, phi da ïeit mo seh ïa nga? U la lung mynsiem. U la kynmaw ïa kito ki jingong jong U Jisu hashwa ban shah shitom. Simon, Simon, u Soitan u tai ïa phi. U tai ïa phi kumba tai ïa u khaw. Ban ïohi pynban tang ïa kito ki stait, tang ïa kito ki khaw, tang ki kba. Ban ym ïohi ïa ki khaw. U Soitan u tai ïa phi. Hynrei nga la duwai na ka bynta jong phi. Nga la duwai na ka bynta jong phi. Bad ynda phi, phin sa wan biang, phin kyrshan ïa la jong ki para. Phi leit beit ïa kane na ka gospel katkum u, ka gospel katkum u Lukas, bakla ka dei 16. Leit beit. Ha kaba na ka liang U Jisu u ong, Soitan u la tai ïa phi. Hynrei nga la duwai na ka bynta jong phi. Katno ka jingsngewkmen ba U Kynrad u duwai na ka bynta Petrus. U duwai na ka bynta u Pope Francis ba la leit noh. U duwai na ka bynta u Pope ba sa wan mynta. Hi? Hapoh ka balang jong ngi u Soitan u pyrshang. U pyrshang ïa ki, wat ïa ki nongïalam niam, u pyrshang ïa ki Khristan ruh. Ban buh ïa kita ki kba. Ban buh, ban bet ïa kita ki, mo, ki ñiut ha ka jaka ban bet ïa ki kew. Hap ïasan lang. Te na kane ka daw, haba la kylli ïa u Petrus lai sien la wan, phi da ïeit ïa nga? Namar balei? Tang kane nga donkam. Ngam donkam ei na phi. Ngam ong haduh katno phi lah ban leh. Phi tlot. Phin ym lah ban duwai jrong. Mynnin ka don ki jingduwai rosary ba sngewtynnat bha hangne. Katno ngut shi troh ha u bnai May. Ba la aiti ruh ha ki longkmie ba kin ïa duwai hapoh i mane. Ym don longkmie kiba dei ban don. Te kaba sngewsih ba kane ka mynsiem riewblei, ka mynsiem shongshit ka dei ban don. Ka jingsngewdonkam ïa U Blei. Nga te ka jingïeit jong ngi ban ong nga shu ïeit khlem ka kam, ym don ba lah ban ngeit. Jisu, Petrus u la pyrkhat, balei ba u Jisu u kylli ïa nga lai sien? Bad lai sien la wan u ong kumno? To sharai ki langbrot jong nga, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Sa shisien to sharai ki langbrot jong nga. Kane ka long ka kamram ka jong nga jong phi. Kynmaw, ym dei tang ki phadar, ki bishop kiba long ki nongsharai langbrot. Phi ruh iwei pa iwei, phi long ki nongsharai langbrot. Ha la ka jong ka jong ka bynta. Ki nongsharai ïa la ka jong ka ïing ka sem, ki nongsharai ïa lade, bad kita ki nongker nongdar ïa la ka jong ka balang, ïa ka jong ka niam, la ka imlang ka sahlang. Ban sharai. U nongsharai ka mut u bat lawei, u bat ïa u diengduh. Ban leh aïu? Ban beh ïa ki suri. Bun ki suri ki don ha ka jingim ka jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka balang jong ngi ruh. Te na kane ka daw, ko hynmen ko para ba ïeit, kumba ong ka kitab Jingpynpaw kaba la pule mynta, kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ong ba ka nam, ka burom bad ka jingïaroh ka dei na bynta jong no? Ka dei ka dong tang na bynta jong u. U long uta uba bit dor, u khun langbrot ba la shah kñia ban ïoh pdiang ïa ka bor bad ka spah, ïa ka jingstad bad ka jingkhlaiñ. Ha uta uba shong halor ka khet bad u khun langbrot, kan long ka jingïaroh, ka nam, ka burom bad ka bor, ka bor ba junom la junom. Ka jingim jong ngi ka dei ban long ban ïaroh ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban pynkynmaw biang ïa lade kumno ngi ïeit ïa U Blei. Ngi hap shim ïa u kum u paralok. Kumno ngi ïeit ïa u Jisu, ngi hap shim ïa u kum u paralok. Ngi dei ban khot ïa ka kyrteng jong u, Jisu, Jisu, Jisu. Barabor ha ki por jong ka jingkmen, ïaroh ïa me ko Jisu, ïaroh ïa me ko Jisu. Ha ki por jingsngewsih, ki por jingshitom jingpang, ïarap ïa nga ko Jisu, sngewsynei ïa nga ko Jisu. Haba phi don kano kano ka jing, i paralok kiba ïeit, lada phi ïoh ïa kaei kaei kaba kmen, phi kwah ba kin tip da kloi kloi. Ïaroh ïa u Jisu, ïathuh ïa u Jisu. U Jisu la tip, tangba ïathuh ïa u, ai burom ïa u. Ha ka por jong ka jingsngewsih, kang sha u, kumba phi kang, phi ïathuh ïa ki paralok jong phi, phi ïathuh ïa kito kiba ïeit ba thoiñ jong phi. Phi hap shim ïa kane kum ka jingïadei jong ngi bad u Jisu, kum ka jingïadei briew, kum ka jingïadei bad iwei. Namar u Jisu la wan long briew, u la sah ryngkat bad ngi. La ong, la maham ïa kita ki apostol, ngi ïohsngew ïa ki jingpule banyngkong, ba kim dei ban ïalap ïa u Jisu ba la mihpat, ba u dang im, lane ba u la mihpat. Sngap ja. Hynrei namar ba kine ki synran, ki apostol, ki la ïoh mad ïa U Khrist ba la mihpat, ki ong kumno? Ngin kohnguh ïa phi ne ngin kohnguh ïa U Blei? Ngin kohnguh beit ïa U Blei, leh ïa ngi kaba mon, pynïap noh ïa ngi ruh ym lei lei. Bad kata ka dei ka jingong jong ki ba ki la ïeit ïa U Blei haduh katta katta. Petrus u la ong ha ki apostol, bad ki apostol ki jubab, ngi dei ban kohnguh ïa U Blei, ym ïa ki briew. U Blei jong ki kpa jong ngi u la pynmihpat ïa U Jisu, ïa uba la pynïap da kaba sdien ïa u ha ka dieng. U Blei u la kyntiew ïa u sha ka kamon jong u kum u nongïalam bad u nongpynim, ban ailad ïa ki paid Israel ban kylla kaba mut, ban ïoh ïa ka jingmap ïa ki pop. Ngi long ki sakhi ïa kine kiei kiei, bad kumjuh ruh U Mynsiem Bakhuid, ïa uba U Blei u la ai ha kito kiba kohnguh ïa u. Ka jingsakhi jong Petrus bad ki apostol. La kylli da U Jisu, me da ïeit shisha ïa nga? U ong, me tip, Kynrad, ba ngi ïeit ïa me. Ba ngi tip ba ïa kata ka jingkylli Petrus la im pat. Ma kam ki apostol ka jia hadien. Lada ngi la ïoh ïa ka niam Khristan ba ka la phriang satlak pyrthei, ka dei ka mynsiem aiti lut, ka jingïeit bakhraw jong ki apostol bad ki bishop bad ki nongïalam, kiba na kawei ka generation sha kawei, na kawei ka snem sha kawei pat, ki leh ïa kata. Bad ki phah ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jingroi, ka jingphriang ka gospel jong U Trai. Ngi ruh ngi dei ban long kumta, ban pynphriang ïa ka gospel jong U Trai. Lada ngi ïeit ïa U Trai, ngi dei ban ïalap sha U Khrist ba la mihpat. Ngi dei ban long ki nongjop bad U Khrist ba la mihpat, da kaba weng noh ïa ka pop na ka dohnud jong ngi, bad ban ailad ïa U Blei ba un shong leit shong sah ha ngi, ha ka jingim jong ngi shimet, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.